Bak, lada fitrih akan ubah kamro. Subhasi wat runga ki kam sniu. Namar ihep jong pingat kindu ila kecing em. Tambabun sini ka kam ka babaha. Iha ban lek dik kam ki basniu yo eka. Kam dai ka basuk. Bang yo tangi ka kam ka baspo jar si banai ru. Iha ban aish pholak. Tingi ki ban dupin yo na eki nyata. Ban sai ban haban runga ki kam ki basniu. Lada ka pertai ka yet kumta. Ni ki batuk in syukur tangha ka jing lay school. Hendai nginom yuk kam hei. Kam day ka jing kerduk kam. Hendai ka day ka jing ailat ka jongi yek yuai. Bakin bam ni ka bahak ka jongi. Kan perayu ladang apa niap uai beliau. An sapat ya ki paumut. Man syem bakata ka day ka jing lepa. Ngan ai kam mangai ki sama. Rai war matai start part ya ke kebangangan leh. Itu kan ada kayak, itu kan ada ketina, kan ada kanin. Kakti jume kalau dai ka kamar ka bangalawan ra. Mereka pisah nak bertajong ngah buat yui. Bila ada ban sutu kan, kum nu ko pertai kayat mentah. Wadah katin jat rungi nang haban tian. Udur ma pisah ka kam lai, ka ban bersai pi bro sejing em. Malay kita ni hok apa ini? Don't even think about it. Ang kwa ba ni katiar song me, katiar me.